Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Pi habangi Rakhe gani ka Thomas Jun kidan kikam babha ki bangi ngile. Nadu usnem khat khandai spa khandai fuar. Habai Presiden jongi ban kong ba AS Karlor idang perkhat ba tu usnem ngile tang sisnem bat Ngin pengkut no yakan marga di snem badap sispa san posnem ki jingwan jong ki school primary gani gari khasi jongi. Reku bu general secretary ni yai ong bat ni yai kren ba sisien bangila sedang ngin penne be yaka man lau snem bada ka baye dei bat kani ga jing Rakhe ga Thomas Jun kum ka Apsta ngi don la ka jong ka budget ka bangi ong ka Thomas Jun assessment registration refreshment bat ni pha ya ki jing pen mang pisah ki unit barok khaj bat ki unit ki jupen poi ya ki ni ki pisah ki jong ki hal ni shwa jong umunai Julai jong man lag snem di ho min sem snem kadan ka lockdown hajar arpo yem sim lala ban pelong kata ka Thomas Jun ka bahe ka ba ngila ban ya lumpat ba ka bagila man wan kinong hikai andrei ni pendep hi kata ka benta kum ka seng ban le i bat men sem snem ngi kan mau ba ila ai jing yarap ya ka Nasret hospital ka John Robert hospital jiao ka Rikasi channel ha ka dor san pohajar nakabenta ka wei ka bomot silak san pohajar plus ka tu kan ni jing pelut de kan ni pisah ka wan nak ta ka assessment ka baki unit ki ai bat ki pen poi singi de jingli ka jong fi ka long ba mentau snem da ka jingkermen scam Malaysia hau benai September sarkar ngan sawing no kita ki kendon protokol berokhat bangin sala ban Rakhe ya ka Thomas Jun bat ka jing thu ko jongi mentau snem man pelong ka Thomas Jun ka long hapo Mairang ya ka baki la pengkre na do men snem tele in case balada jia ba kadang don pat kata ka jing mana dekum ka Thomas Jun celebration committee arajar arfuwei kan seperkat dakanu galenti banle tangka assuran ga mga ai fi minta kalong syakilai leni sautli ki jing penmang ki bangin penmang ha ka dosan po hajar ya ka bangin sa syong perkat syanu ban ai kumnu ban ai yanu ban ai bat da kumnu ban ai ban penpoi bat ban da kumnu pat bakin wan sim bat da kumnu pat ban penmi ka ni ka pisah de ka syong ka ni committee dari ka wei ka ba keren syai ka long ngin le bat ngin pendep ya ka Thomas Jun celebration la ka long tang Marwei ni Arngut ni tang kendiat ngut na marot ka ketin ka jong ublei ru ko ong hiru bahaba pikot kerpat kerteng ka baku ki jonga la da fidan Marwei ni Arngut hang tanga ngadon bat nga kermen ru bala dangile kendiat la ni sibon la ni pajba ru habangile na banta kambabha ublei udon rengkat bat un kerkuru bat ki bangile kilong ki basaiso bat ki bansa jingken mau ka Apsta kan im bat kan yai im bat kan yai trei ban dep gini ka Thomas Jun kublai sibon